ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka jingpen bena jong kaseng ki Nongïew ya ka balatip kum ka Greater Yodo Welfare Organization ban penlong ya ka Jingïalang pajba Motphran ha ka pratarik urumpang arajar arpuway kalapun kelumar jingmut ya ki Nongïew Yodo namar ka jingbum yo ya ka jingtip ka batikna halor ka jingkhot penlong ya ka ni ka Jingïalang pajba kum shibenta ban persha ya ka jingshim khajna jong ka sarkar jilla hadu 5% na ka petrol bat diesel kat hadu bakala penlong ya ka seng jong ki try bat ki nongnya kali ki badon hapok ka Shatri jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ban khot penlong da ka jingsange kamai ka baklemput sngi ka balas dang nadu ka lai tarik jong urumpang arajar arpuway bat ka badang yai piteng hadu kini ki sngi ha ka bayadei bat kani ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ka balasyong ya ka Jingïalang ka bakerki ha ka sngi ublay jong ka henyo tarik urumpang arajar arpuway kala kentaj mardor ban pediang ya ka jingpen herdor ka batang artengka jong ka sarkar jilla na ka jingshim khajana na ka petrol bat ka diesel ha ki khendiat sngi kenta Shuwa ban Sdang kani ka Jingïalang pajba unong lum khubor jong ka Batisi TV ha ka Jingïai swat ha ki basa bapher ki badan hapo ka jilli jong ka Yodo ka balongru ka waini ki kat khayi ka bahe tam ha ka jilla Meghalaya ulalap bakidon katto ka ni ki Dukan ki bala ple bat ki donru ki Dukan ki bala Khang henroi tang hapo ki khendiat kenta Shuwa ban Sdang ka Jingïalang pajba jong ki Nongïew ha Motphran lajan baro ki Dukan ki bala ple ha Yodo ki la Khang kerdep lut ban lek yeshim benta ha ka Jingïalang bala penlong da ka GIWO kum shibenta ban penbor ya ka sarkar jilla bakadai ban penher shushu ya ka dor jong ka jingshim khajana na ka petrol bat na ka diesel shushu la sakhiru ba ki Borsen Shar jong ka East Khasi Hills District bat ki bor Pulit kila Syrtap Motphran ban penkhlan ya ka jingpahara kum shibenta ban khanglat ya ki nogino ki rewshim kabu ki bathmu ban 1000 jingkulmar Shuwa ban Sdang ka Jingïalang bat andalawai kini ka Jingïalang mangi ki Nongïew la dang ilang kumno ru ban Khang ya kayo nginum Khang hero ya kayo te tang balong kum ta kan la da ki bapli ki basong jangai kim yo kali kim ai kim ban se ki Khang hi kalau kum ta la da ki jangai man ta bapli ki basong se mopat ki basong sadu sha ai man ta kan wan dak jat kim la namar dan kali te kamut ki la Khang hi ndai ban ong bangingin ong to Khang ya kayo to le kum ta nginum Khang ya no ro kani ngi supan paw ka ka jing sokya na manak ngi kurpa na ka sorka baka dai ban le ai kenya gi lada ka penher ka bay petrol te le si ka ne ka kaliro kan penher bay kali kindim gi do kiso ngi supan paw ya ka jing kya ka jing jenjar ki Nongïew ki nong hat na mar kayo layap pala ihap kan ban mi ban kerpat kenya ka sorka bon snap lam ka mentangi ki do kiso ki Nongïew ki nong han iba siyang jangan iba siyang iyay mental sarkar rong ba penkiu da kabay kalila penkiu kabay kaliro iya po baduk lam penkiu kabay petrol ro iya po baduk hiu ba siyang kali tang mentangi kerpat ka sarkar na magidang emi kini tanya siya kran lang hang ni nangim day banging support eno la ni agency ni kayo ka hat day talahir ba ikanya bamdon ka kalite mday bangin ong batingko tang bat kiteksi ki buan da ka bos gidon ki bakit ma ki otor gidon ki bakit ma ki truk gidon ki bai ai kan teman tala da kin ma da uno kaliru habla ki ko ta bay petrol te umbat se ban penkiu mentala da ubas usyong dosan ko tingka te man sing habdian ro ko nyo naman ngi happen mi ka bay kali ka bar ko mentala ibam dan taxi man nang kit khendiat ma ngai kit lang mentam dan taxi lingi hab receipt private ke barang
Kita orang mah kadang kadang ki kena Nongïew tak kasi. Kena kalian ki kim ya dan bentalang nak kena. Ada ya dan kita layak kita ya orang ya dan kayak ini ya kan. Kemudian TBA mah. Kalau kamu nak kaya entah. Dan ya lah. Kita rapat dia naik, kita dia tak naik. Dia ada kipoi dah, kondisi lekar. Ha. Ni cuci simpan dia pakai. Sekali lipat mesti sidang ya kali dah. Wan kadang. Duna palat kamal teh, bentar ustayo. Do baka Khang ka strike kalian, duna bakamal. Sementara kasih pat coba orang baik dan baik ki ka jingdi kalau kamu nak. Dan re, sudah buktikan belum lah, lacan lah kan. Benda balan no kontong dan kan. Kibedan private lacang tegi wanda private i bongdan kali teh wanda kan.